ka duk khmat mih pher mo tang ba ka thiah ka dem um biang shuh de. Da la wan ïa nga kumto na surok kumto khun baje da wan hi. U tiew sha u dibri u nang ïoh thiah u fiang kumto nga pa nga sih dang kan. Mo balei mem ju ai thiah nga kumne la ïoh thiah ba ruh la wan tip ïing ba u nga la kyndit noh. Te nga sih kylli kan balei phi sngew shitom ne kumno long poi pyrkhat te ba kane ka jingjia ba khot don jingmut ei ruh ïa. Te nga sih kylli kan phi sngew shitom ne kumno ïathuh ïa nga ka kmie ngan shim dawai mo. U kpa u dang kylli hi. Phi sngew shitom ne kumno khun ba phi leh kumne mo phim ju ïoh thiah ba bok shi miet. Te nga ong em ngam sngew shitom de. Te ngi ong balei phi sngew kumno. Kumne ki kmie kpa te ngi ong trai u don jingshitom mo. Te u ong ngam shitom de. Te ngi sngap noh. Te ngi ong balei pat phim thiah. U ong ngam tip. Kumta phi ong. U thiah la dap tu 2 baje, ar shiteng 3 baje kumta. Te ngi ruh nang ïoh thiah lang de sim ruh tu sha la. Ngi ka ïing barit kumne te la. Ba khrong khrong tu te la kyndit nang ïoh thiah shuh de. Kata hi ba. Une u Kennedy trai naduh mynshuwa dang khynnah phi. U long kumno trai? Naduh mynshuwa dang khynnah tu da kait khynnah kumtu i kein ïa shuh ki paralok kumne kumta te. Long um palat pat da kein kumba palat mynta. Jingda kait khynnah te mano bym da kait mo. Ngi la kai marbul im tu ïa dom ïa shuh tu pra khynnah kata kata ka don bih. Ngam ong re khun jong nga ba tip sngi. Re ka don bih kata. Te kum ka kmie kaei kaba phi don ban ong bad hato phi i kumno ïa la khun la jong. Kan ong kumno shuh ba ba nang long ei shuh ïa u khyllung u pli ngi ïeit. Poi pyrkhat pat kein ma dei u briew la jong. Ngi pat dang pyrkhat ba ki pulit ki leh sting, dei ha ki pulit ki trei shitom hi. Hawei ka liang nga kmen ba la ïoh ba la lap ïa ba pynïap i khyllung. Hawei ka liang pat nga sngewsih ba dei khun la jong. Te ngan leh kumno kein ba ngam nang ong ei shuh de.